Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hadian Bakatanat District Council Affairs jong ka Sarkar Jala Dangshen kalabata ya ki Laitali ki Autonomous District Council bakin penmi da ka jingpen bena ka bamana ya ki kenhon baper ha ka jala ban penlong ya ka jingkhanra ya ka trading license ka work permit bat ka labor license persya ya ki dukan jong ki bar jala ki bakhai bean klem ki kot ki sla ki babyang Nrei nakaliang jong President ka New Trap Youth Council ulapan pau baka seng kan yai bai chakmat ban yai biteng ya ka jingkhanra license persya ya ki bar jala O President ke HYC Central Body Usamla Robert June Kharjarin hagajing keren bat kilat patai kubor ulaong baka HYC kam dei setia ka tanat trekam ka bahap ban up ya gajing betha jong ke District Council nrei ka dei ka kunhon ka bapek ya ka baha ka miat jong ki pait ba bar hagaju ka por ru ulai tho baka seng dal lei ru em kanom shong klikti hagabaye dei bat gajing khanra license ni ki barjala hapo ka nong ba shlong bar haki wei ki jaka jumut jong yem trit kalau ba ti Henry ladaji abak enforcement kan sengapat ngatrai bod ni kiseng balang ti kinom sengap taru ti Henry ladaji abak enforcement wing jong kan council ka revamp ya ladi lan ka penklan ya ladi ngatrai kibobun kiseng balang in pedeng ta re kumbang ongbiang officially ya kata ka ditang ka reaction nanga le si Henry kumbang komsong empat ya puya keren ta Henry kumbang ong ba ladafin pet ya ka jinglong ka jingman jong ka jela ka jongi Kibobun kisnong kilat naka jingyo shong ki poiwe kapde na polis pa kadi na marka snong hi kapsa ti kibobun kisnong la finlet hanong kadong ne hasor kibalat na ki naka jingyo long nong shong snong pura jong ki poiwe kadi ba polis khangsa lani kadi ba sarkar jala khang em kadi ba kisnong hi ki khang ne ki kani ka jing long jing man ha ka jala ka jungi ba mangi ki pat ba daladi ya ladi ngin long ki ba pet ngot daladi ya ladi ngin nom sha ye ki bru ki banabar bikin wan le ladut dan le ladmon ha ki snong ki thau ki jungi ha ki jakatri athrai ki ladi ki baladon de ki spa de ki hajar sendem ya ba hajaka bangin khang ngaso man ong ba ngi ladi ban seluruh ya ka ban trelang ka hot ngim kubur ki don hi ki ese ki basho badat ki don hi ki ba le ya ki kam ki bom di ban le ya ki ta tingim di ban seluruh ri ban ong bang ngi hap yo long ki ba pet ngor khamtam na ka jingwan ka jingdon ka CRC ka jingdon kini ki jingrung ka klep ki mandari hadin makin mi ka NRC na asam ngatrang ya ladi ban seluruh bangin long ki ba pet ngor hajaka ban di ong ba kim di ban long ki ba pet ngor tingi kentu om dei tang ya ki om dei tang ya ka ia ka gikir khot adeng apa deng ka kumson ring ikentu ya boro kisen halang badlong gi bapet ngor long gi bapet ngor bagi bar sala kim de ban suyo tri kim kot ban sala long gi bapet ngor bagi bar sala kini khayi laitlan ka kat bambon long gi bapet ngor bagi ni ki poiwir poi hap kim de ban suwan yat kat bagi mon kim ka jingtip jong ki snong lani klen ba jingtip jong ki bor penyat jong ka sarkar kai HYC la da ki uye gido ki dukan ki bagi peli kan train lesson ningkong in burom era gaji ong jong train yang trade ning pentip rela raji amakan naklian ke enforcement kam react kam le ingin le ya beri bende kalau kata naklian ke HYC kan peteng kadang peteng ben ane sikmat ban khandra ya ki bru ki bom don work permit kan peteng ban khandra ya ki bru ki bom don le boleh set om tak kata kan peteng ru ban khandra ya ki bru bom don NRC kibnu bru na asam ubawan haga jela ka jungi na kalian HYC ni dan peteng dari ki kem na ne ki sha na musha ta ka police department ko mangi ong ba ki bobun ki snong ngidang ne adu unta ngidang yailong kumni ka jinglong khasi ki bobun ta kam na police department na bobun kadi na snong ni thau kadi bo mangi hingi pengoh daladi ladi tinga thrai ladangi ong bangin kedia no saya ta ka bor ta me hap ni la ajumut sarkar ba hakani ka LP ban pentrikam ni MRSA dewan involve lagi grassroots institution dewan involve lagi dor parsnong dewan involve lagi VDP ban perking yang jingrung jumi jong ki parsalat tilada nomor bling isu thu bangin namla ban bu polis ban parsnong ti kumnu pat natangin ong bangin menteri langsu ki pai ba ban polis ban kumnu menta pat ngin ong ba
ke polis department kan yat no la jong ni yat no la jong hanre ni di bandon ka close relation din jadi bandon ka jingadi ke bacan khang ba hila ban ya trilang rengkat banom ailat ikibat jala ban khai ke bomon menginom ailat ikibat jala ban suya tri ya ta kham kot pensla menginom ailat ikibat jala bakin suya rum ya bi kan bomon action jadi ban trilang ngingi propose ban trilang